Ngilayok sengoy ya kajing kata na kajingwan kajing pang coronavirus hakeleng ki Jaka nadu kinong yo kinong bela ki kena school ki balang bar kiwe Henry ka RiKhasi channel ka wanra ek we kajing kata le se ka bala panong kajing kata ka bajur tam na kajingwan uknyang jing pang COVID-19 kani kajing kata ka de ya kashnong Sohra kashnong ka bapaw nam bar ka bakring bun e kinong syang perthai dan nikitoris ha kajala Naru ki por ba menchwa kinu ki brio ni ki tourist ki bawan chame galaya kim ju khamlet phai no klem de yo lat ban let jingo ya ki jing ithiang jong ka Sohra Kajingking mau kedok kade kajingking ke penyeso ek Sohra bar kiwe par ki Jaka jong ka jala labon snem kani ka Jaka kalong ka pliangja na ka benda ki babon ki nong chong shnong ka te ka than bar kade ru ka Jaka ba ki brio ki juhiar ban pe ki jing itanat ka mariang bar ki jing pelong ublei ha ka te ka Jaka Henry menta la palat riu banai kani ka Jaka kala kinja bar baro ki dukan ki la khanglun ki long kami ki bajudi riu hadam thangru kimdan shu harut surok Warga Tourist Information Center kabadan hang teru kalakhang namar ba omdan shu kinong syang perthai ban le chatei Ngidan mentang hane ka surok kabadan ha ka benta jong ka jingking mau kedok kedi koi kalenti ka bende sepok Sohra Bun aprang jo pi fitip le se pi iru ba kani ka Jaka kedi koi ni ka Jaka ka ba bun e kinong wan changkai perthai ke ba yak lembah kani ka surok bat ke bele isu Sohra Hakani chintar jong ni ka surok akapor ba kapawan ka Wuhan virus lain ni ka jingpang coronavirus Kisong kilong kemi kisong ki khun samla ki ba emja kapo da ka badi da ka batang ru hadam badi gi bat ki marbam kumjuru hata silang hai mar senda bakani ka jingking kidan ki rosam ki dukan ya ka ba ki trasnong nang ka Jaka bat ki sang ki marjan ki emja kapo tang na ka jingwan jong kinong sangkai perthai handai kemalaong manadu balawan kani ka jingpang ka than Sohra hi barok kawai Kedewi ke Jaka ke belah sakta, anong me ke belah sakta nak ni ke jingwan ke jingpang klam bak ke Jingkhang dam jagi pos sarkar nak ke pos kapor. Tadi fika bantip khamba ke jing ke jing jenjar bak kinong Sohra ke kendu nak ke jingwan jangan ke jingpang klam abat but yang ni nyele ceru Sohra. Hasirin ter ke surok na mau kedok cha Sohra shwa ke jingwan ke jingpang klam kane ke surok kade ke babon kam bha de ki kali ki behiar ki bakio badan ru ki por bajujia ke Jingkhang kali Henry menta khamniar banya kenduk kali ha kane ke surok ha kate ke sngi ke long ke badan bong bakari RiKhasi channel ke sakhi ke mariang ke bakhoi ber ba itenat ha bana light ring o ha ka bajuhiar petkai ki nong sang perthai La ban yo ikan diang ek riat ki ram bar ki lom ki wa jong ka Sohra Laru ban yo iya ki madan bashrei jong ka ri Bangladesh Shwa bangin rung je ki Jaka ki ba ithiang jong ka Sohra tungin ya sngap ek jinga thu uba Allen West Kharkongor President ka Meghalaya Rural Tourism Forum Ubalong ru uway na kiba priya ikam syang perthai ha Sohra. Ba phai Sohra isn ei ba. Man kong kolong ba hagi tuki shwa yung ki arsnem lai snem ba tourism ki im ba. Kin mau long ba kin mau biang sedien Sohra ki jinjar ba kamtam ang du yong. Nang ta kan ni ka jing bom trekam ha ru nang kan ka bu yong liang ja jong Sohra kan ka MCCL. Ti wat hagi tuki por bun ki priki Duhkam ba in kin mauru yang ni jing long jong sun beneng jong Sohra ni ka sun beneng ka basla ha ka ba kumban riu banai le se kan ka bela ju gi bri bam tikena dan gi singi barang bagi bri ki okam dan gi singi basla bagi bri khap chong hiya pina pet bhai kan ni ka history jong Sohra ha ka liang jong ni ka economy kan liang jong yo okam yo jam long ba susun nei Kawai ni ki Jaka bapaw nam kabadan la ka jongru ka khanatang gade ka ksyad no kalikai kabadan ha ka shnong khri shnong Sohra
Kini ke Jaka nadu kapor baka kamsyang perthei kala kiu bah Sohra. Kala dei ke Jaka ka baju kring bhai ki nong syang perthei. Namar ke jingno rumpum ki umli sada juga ksyad no kalikai. Da ke jingwan tuit ki Torres. Lami ru ki dukan bon teli ha kate ke Jaka. Henry minta kani ke Jaka kala long ke Jaka kinja. Bar ki dukan ki bon teli ki lak hangdam. Ke Jaka sange kali kala teli. Pergi ke beyo sngo kam dei shu e ki sur jo ki nong syang perthei ber ki kali ki bapoi hang te. Henry la shu sngo e ke jing sawa. Bar ke jing kerhu jong ke ksyad no kalikai. Ke Jaka ke bah kini kisnam ki beradab. Ani borok sikata kadi ke Jaka ke bah hum ham. Ani ke Jaka ke bah bun de ki nong wat Jngohkai perthei. Bakawe ni ke Jaka Jngohkai ke bah poro tambah ke perthei. Ka no kalikai. Henry menta. Kup ia ka dur ka ba isin dai ka jeng kenja ka jeng penya ka kup ia ka dia ka Jaka gidan mata hajan jong ka ksait no kalikai bat ka ei ka bangila mo yas ngo kolong stang ya ki sur ki jeng kerhu jongan ka ksait ka ba paunam ka daw kolong bagi nong sangkai perthei kempa shu syagani ka Jaka ki dukan adu ki beret adu ki bahe ki la khang dam lut kadur khmat ju ki briu ka kup i ka khmat ka ba isngausi bat ka ba idu ju kermen ke ei ke bangina banyu inang ne kalong ma lamda ka sarkar ka shim ye ki lat ke ba kerki lane ki rai ke ba kerki ban ne ei nakam da ka kam sangkai perthei ka Sohra kan mat ya ka jingyap than ke ke bangina man ong nang ne kalong ba ka sarkar kam ba kala pelat khendak i ki Jaka yo bat de kui de ki lat khayi kadang kamat phai mat daru syaka kam sangkai perthei kham tam e ang ne po Sohra hakam bah du prapho nande khandai pho nak sispa ki briu ki em Jaka po nakani ka kam philaman ki thu yangi nadu bala khang kan dika jingwan ki Torres ngam kumnu ka kata ya ka kamai ke jijufi jing kata te la kata ba phi te nadu menchua pat don te ngela de la thi ngia bam nga long ya am ngin ta psa ka ege te minta bala khang kumne te ni hap susah pet kumne dan kam dan jam te kitiaru gibabun la sap no ai hap su mi khmi linti khmat kan long ba ba nyong ya kam yang bumju ya menchua kai thu hindan ma ha ka por ba pat khang kam ne ka jingwan ke ka bot thai su an ta ka no i phia di ka hisni thai ha ka singi de kumnum no te nge de nge thiet ba ka depan po Torres tang ki wan ndiat eru kumba sao lai hajar tang nge de singi te teng pat bon e Torres ru ki sipau ru ki kot he ki khasan ru ki kot he te kumta te minta pat te bomlong te minta pat khandia ram dali minta na de bom play senan hin khang senan de mla di ai kini kitiar ba pibu ne ha ba kam ta las khang li kem sneu kem jan kisneo ki jon namar ki de mostly handicraft jong ile te ki tiar sie ki tiar basnahi national local jungi sene keleng RiKhasi jungi te ki du no to ki de ki tiar sie te ngi lo se kata te wala tar ngi mi ya perkat bah khmat kalong ba hanya po ni klai kambak no kali kai kambakan kli ki deng dukan kumba ne ki don ba kumba kan ta kan te sai san phon ko mam kam kot kata kedon balai phau sau phau barok kan dak helang baret bahe barki bawan de kamu makin tabar ha ka adu kamai la adu kamai lon barok susong Haba batai kumnu baka kamsyang perthei Sohra kala kiu kinsan uba alan ulai thu bawatla ka jingkta ikiwe ki kamsyang perthei ha kajala kala don nadu bawan ka jingpang COVID-19 Henry Sohra kala kta nadu ubanai no pra la new kala lingkot ha ka bakala don ka jekhi persya ka CAA berkumjuru ka jingja ha ichamati kabla kta shibo ni kinong sengkam la ne kinong trei ban kintiwe ka kamsyang perthei Sohra Haki tu arajar sa san kan rio, dan gejing persiang mau juga beri banyak sedang kam tourism apa Sohra. Kumno kasih klik, bat kemuncul ono fina pet idal lagi jong hikmat, ini ke tourism ke boom sedang Sohra, insapar sesuai tentu. Ti kalau kayak pas tenat hakaba ngang sedang arajar hat lain. Por mga sedang mga ngi dan tang kemba dang la banyo, dan basau sangut mo ki players mo. Pulu orkian ba Dennis ban kong Palat inso
tawan sa ikong job man sa i kapulu orkin try don sa iwe hadin tu ngadi basan tadi arja khat lai hau arja khat riu hadin arsnem kila don kuma prau kongun ki be simbenta kan ka kam tourism Sohra syuaban khang kan ka lockdown lani syuaban ja gitu ki jingja po isamati lani kan ka protes ng CEA kat kum ka record bagi bu na po tourism department ki don lakum nu kum basis pa at kongut ki player sa po Sohra akan ka sektor ki bagan top ki hotel bahe ki bagan top ki guest house bagan top ki homestay ki guides pindah calculate bah on an average tada ka hotel dan ka guest house dan ka homestay subuh no kawe ka jaka ka ikam laingut kibri ngakhel na kumul kibri ba long involve ka kam tourism idon ko malai spatong kila palat ka jing ikam jaka MCCL ti kalong ka ke bangin poi perhan kawan ka jingja jang ka COVID-19 haswa ka turu ngila sya jing dia wan ka CEA protes wan sa jingja po isamati mensuang no ka kamay jungi ngila na du ubnay takum nu December hadin ka Christmas January te kawan samta ka jingja ka belum globally mo bangi mak ba keno ino ru de ka jingja ka ba mpoi perkhat bat bakal mak ban batai lupa te kala bu e jing e ba khawe kini ki pa nok Sohra ong pi ong biasa sin is e tan marbun kila du kam du jam ngadon kemba at pungut kilong 3 ila edon ngalai snem so snem tentu ban be ekir om la andre ban ai tulop full kumba ai beras katara ma asu ngasio im belum mala ti kapen wanra e kujing e bakhraw ka tiga jaka ka bala manci ong no ahlian ka okot ba troin pa Sakawai par kejing pelong ublei ke bela jukring bai ke tourist cha Sohra ka dei ka ksyat no sngi thiang ka badan hamaus mai kani ka ksyat ka sakhi ke jing pelong wa kerpang jo ka maryang bar ke jing pau nam jo ka Sohra nadu hindai thai ki ksyat ke bano rempum ki pinya mat ki pai ba na keleng kar hadu ba ka sarkar klashna da ka hotel ka ba itanat ba ha ka dei ka jaka nang ta ki ilaka maus mai khanang ban wanra e ke jing lenti ka ru company yang kali jo ki nongan pekai ka dei ka jaka kalashna da ka jaka pensange kali la ne ka parking lot da ka basiang da ka dobilat bat pelut da ka pisa shnong Henry minta ka ne ka jaka kala thali bar ka shnong kam yo pisa shu ban lum na ka bai parking ha ka ne ka jaka Nano kalikai shano sngi thiang shakrem pubon ka dur ka pen i tangi ka we ka jinglong bar ka ta kalong ka jingganja hakrem pubon ka baladap de ki dukan bon tali bar ka balalong ka pliang ja na ka banta ki nong maus mai bat nong thamai menta kala kalalong ka jaga ka bakup ye ka dur ka bi senai ka khrdop shakani ka krem ka badan haulum lau ba pau nam kala khang la shios ngo satangi ki sur je ki sem ki ba ha ki khlau jo kani ka krem ka RiKhasi channel kala yo banya krem bar ki armut shikurem ki badan dukan ha krem pubon kajing ketat kala ketat jubur fina mal menta la bun benai da dadi tang kawashi benai benai kalong dok muai ndri menta kala ya sabendap si snem na du bakhang na mangiling la khang na du kapur ba kadan ka tu ka curfew jongga jingkol mar ha syamati de kham tam ngiling ba ap kamai bet nang ni na po kanika krem puban mengebu dukan ni kamai jak po hayang hasam ni pendap iki khuni kiti baru khai kijing dan kam jangi hayang ni pendap nang ni na po dukan di nadu bakhang kan ni dukan nadu bam dan turis menta kom ni kalong ka jing dut nong bakrau kalong ka umdom yang iru namar bang da ingin pendap ya kayang kasam da ingin pendap ya ki khun ki kiti kabu hajing iya nama da kawai pat kajai belarung ngimyo nama ngimlien kawai ngimyo ngimdan ni ru kapisa ngini sedang ya kakam kajam da kabat mai kalat kan tiu kam plehi ane pomos mai mon nalor ka bapia im ko pina ka kam toris ki ide ki kam ki pa ki trai ki bia bela ti kia bela kam tu ka tu jong ka RiKhasi ka tu nang ta pade ki bia bela parmau ki bia bela thangshun ya bela shomau
Dia nrai mentah kini baru khoi ruki khang ti. Ini alik belas ai kan. Mentah kini baru khoi ki khang lut. Dah kabakang ka kali ban wan lut bar ka jingkhang ye ki parmau. Mentah ngiduk kamai hapa senong jong ngiap tangan sisa. Yang ni apa dukan pokan puban mah subuna akapor badang bun ha gitu res. Kan pitrai kamai sing shu antat ni. Ngi kamai hi sanspa hadu si hajar ngi kamai hi si singi. Di kadan pada kapur baka bun bah kita resu ka jing dia kala nang kambun. Nrai da duna kan wanuru ka bot sanspa po si hajar ngi dia. Kementar pat pilihan pun dapat pihak pendak pun lagi khun. Tahu cuba lagi mau kipas mesti kelas kementar pihak pendak pun dapat. Katakan kalau kajing ia bangin sedang ia ke ban pendek sekolah ia kikuan ban ong dah ke batmai ka ban ya shim admission kala shim jing ia. Di kikuan ki basa akut kajing puli ru ka shim jing ia. Namar ngat kikuan ki akut kajing puli menta. Di ban ong ban watang ka baywai ban pendap ru ban isiu yang baywai jo kikuan baki shong wai yang hapo shelong ru ngimla. Di kum ka bilait kum ka jing don kam hai yang asam tang bangi syayo ban ya bam bangi yo lembab tu roshan modi uto. Di bat syayo belal ko lengkai yo ban pendap kat tai. Hi kam nang song na po mau smile nang thamai mo khasno jo phi. Thai kam bak 1% thai ki brio ki ba im nang ka kaptar sa. Benda kenya kaya jing im ki brio na terus sem kalong ko banyo 4% hi ki im na terus sem hakan ki area jungi. Ka bagan thum na du thang kharang ya kan ka no si thiang. Bat kani karam puban bat ke eco park hadu ang tehi ke Jaka ke bangi imina ki turis Kamu mot munta kamu nyo 4% na ki brio ki bas song na ka snau de pika du kamai mo kadegi jing sha ka bangi ke dua po ke jing hiran joko naman la kasi po kilo yeng long sam khamtam ke be imna ke belasi baduk ke ba kedu ya ka pakinang yo ya ka tu ke jing ram na ke leng ki khau ke bela alam ba kroshan palam ba ke jing lat jing perkhat jong sarkar dai ke bangi siam hadu mentapat kini kita nang lalut dari ban pendapat dia kisah sing esipon katrega kata kim dan keblasi kim dan siu menta saya sakat nu nak kalian jo mo sukanya ta nak sakat nu pinang la ban sya ya ka de ka jeng duk jeng kerduk mo ka jeng khangdam ki ka jeng wan jeng tores ya ka belang du mentahi ya ka jeng kalahoi na ka e bang yo khendia sa jeng trai yang ta la ni bang sia mit nang yang tai ilang tamul malae tenrai ini imdasan siu kata kala nanti jungi bang community kumbalong kapur dukos nem ke bang situlun kat bang lai Namar kini ke Jingkhang dam bar ke jing mampoi syuk pitoris jaka thain Sohra ki breu kila syuetrai ei kat ka bayo kum ka kam syok mau ka kam belashi spasngi bar ki wei de ki kam tang ban em jakpo ki nong shong shnong ha maus mai ki brajan baro ki im na ka kam shang perthei ki le thu ba menta ki shushania hau khau roshan ubala ai da ka sorkar lem kumta tikin poi syaka jing yap thangan Menta te kidon ki bayo kambela jong sespa sengi te ki atrai ka tu kidon bam yo te yap susong kumangi bam pa yo te yap susong kidon ki bayo te ki atrai haluam kisna surang tu sespa sengi kisna atrai kam tu sespa sengi tang atai nang ta te mdan masnuan hikan ni ke lockdown ke ba khanglut iki kamai gaji ki jongi ki jing trai ki jing kata laban suong ba kla don hikat tu kan ni ki ken huan ki bale isnai na kalen jong ke KSU na kalian juga FKJGP nata na kalian ini sen halang berper nata ken hon niam buka Ramakrishna Mission kilale hiki kam isnai ke jongki reba plin la sa kan duan su ya isnai sa rumah timentai ke bobon liwat tang kabai wai umyo siu su ta ban tre ban kata umyo su don lenti su la su em ngong stand kamayan belehi ngidu jengker majisa abang ipet koman kan Jaka Jngohkai te kemalong mentau nong Sohra ngim ting coronavirus kumek sukran bet ka ketin ka basa ngim ting coronavirus ke bangiting ke bani kom do he di kejingap tangan uba nangsan ulo ong ba omtep kinong Sohra kia im kumnu hindre ngait bakade ke jing senai ke jong ublei lem kumta kinong Sohra ken ngat ka jingyap tangan ke bashir khai habedei bakathain Sohra jongi hi ngi isibun hi ka ge bala kata na du khapor khamen suwa khandian do bakhang du yong kumtu kala kata ke snong kan ko office em kala ngau ke snong ge ba em du yong hadir ke Jingkhang sing ke ti mau ti ye kum Jaka po nong thamai mo smai de ke Jaka ke ba em dengan ke ti mau ti ye beli pa juai ti lanang khang te ngi suk thu hi ke Sohra ro ke Jaka ke bomlong karep karyang ti kala ni kala nang kata su terhadian kawan ke Jingkerman na ke Jingwan ke tourism ke sedang ban roi ban par ni ke Jaka jumi ke bang sedang ie ke Jingkiu jangka kembalong no ki beri ki belakam ya dap ya biang kila sen ki kenja homestay berkalong ke jeng kalar ai kamai jam
iki khon ki ti jongi ha kini ka snong jongi te kelas dang idon kata ka jingkerman kaya karoi kapar te bar ki babon hero ki belasim de ki lon ya man sna kini ki hotel ta ter tin haba kawan no kani ka lockdown ka adeng ko mo terne ba rau ba watit na ka khli kan ong bet ingi nong Sohra ka ba ngila ban ong 70 lan itu 80% himan ta bun ngila depend ka tourism ko snong di snong ka mo smai nong mai kita ki Jaka kita ki bla ngidala depend ka tourism dari mentas ngon ya kani ka lockdown hi kala long ko unam ba watit ka ba isung du jingkerman kan ki hotel bo beli kita rai ki ba pan ki bla sim de ki loan sim de ki ram sim ram de ki loan ba pher de ki bank te la poi ka ba e ki ba beli ban siu ka loan ti kam kata ka ba kata le hi nong no ha ba kata don ki jing kata ba kata ning kong le di bru bodok ong no ki banyak kali ba beli robot sipor las dangwan ka tourism gum tu ning bagi homestay la yo ban kamai ka bakit tourist kamai ki tourist ya keleng-keleng ke Sohra dari menta ketar bala khang la lun te kidon kisnong ki ba teng i ngim su thu takamayan blei hi ka bangi dang ya yat kum ni ko mangilong menta ngering lasang bendu ngiladu jingkerman sisa kan ka bangim su don lat su ko mai pat Uba Allen kum uwei ni kinong lam khamat ye ka kinhun kinong sengkam ban kintiu ka kam sang perthei ulai thu bana kaliang ju ka kinhun kilai rap e kar ka bala ki pait ba ki bashak ta ka ka khlam lingba ka nyotrap rural aids hidre ka niru kamla ban shan slam ke ai ka bau yu i ka long ba ka sarkar ka dai ban pin ino e ki dakishin ban pleno e ki kam sang perthei da ka ba ailat shwa ki nong sang perthei ki bana ka jala namar bakala don ka jing perkhat ban le e ka ni lingba ka ta ka baki ong ka travel with a cause lani le jungo ringkan ber ka jingmut ban ya rap lem ni ki wei Tina kalian forum jingi ngila sedang ban initiate dia banyak keren bagi senang banyak keren bagi sarkar ngila mood ya ke idea bagi on travel for a cause ki ijai swa juga ni hagi tu kipor bakal lockdown tu ni bayar smart bahan ya senang dong ka kam jingi ke senang dong ngilap bah kipor ba biang bambel jing e ro ki bri senang dong izinja tekat no tam ni ha kan ka for covid for lockdown kom tam tinggi senai ko kunhun bagi khat ka rural new trip it bagi lek sam khau keleng-keleng tinggi raya cibenai arbanai itu apa kadu ngikut hagi ni gibri batre tourism mentar kita nyerap ti ngaji nyerap yaki untuk tak kapan perhat yang ni ba kani ka jingjar kalau ke berjalan ha kaban kul anur ni patim ti ubre pun nyerap ferap kat mula ngin tipsu tinggi wanra iko ke idea ke bangi travel for a cause ke bangi temu ban encourage selani ban penslor ki beri naslong ban likah si kinong kendok kamu ke jing likah ki pon mensua ke jing likah ki minta kala ipir na kata kalau ni ong ba travel for a cause kemat haba ki likah nang ni sathi sibuk nak sapo Sohra kinwai ta kali jung ubrio na ko Sohra kin bam ka Jaka jung ubrio na Sohra kin sa aku homestay na guest house ubrio na Sohra ti kani ni lap bahkan pentulun dia ya ekonomi tang ba hadin arsing lai sini bagi persang banyak keren kita ka spike no kan ga kies no covid apa ka jela san khantam hadin to kies jong ka jinge tho ate ko khana para hadin ga tu lai hadu entah kan kiu kuma kalong entah ni keren ba tak bahkan ke industri tang hang ti kajing kwa jong komisioner entah kalong ban restart ya kan local tourism which is a good idea lada kisnong ni keren tan ya hap jingbon ti banunwan hi ubri bona barnta wat nakale jengir ni pa ha nya pechwa ten rei bangnya telun hi para mangi ni dak ba follow yakini ki strict protocol ngatrai ta sarkar ka thu ta ban restart yakini ka local economy dak ba start yakini local tourism kalau banyak kalau kumni ni ngaruh ke arti dia sapo soalan ke bangan kami inti yang mata banga ladang yang kli bahkan wan biang ju ke tourism balong pagi di senam juga ada arsnam senam manuh inti yang keren berapa saya ini ndi bah penkemen to ho ini ke tourism ke banwan mata kan suki jai di hendrai kalau kumta kan ngam tang dan kinong trek ba aku ngut tang sei nak pelan tan hap sei nak pelan dan kam dan jingmi di hendrai dah sedang ikan ke local tourism mo nala ka penmi ang atang ibay tulok ko iwan ay ti
Dengan try nang ni sahmat nginum pat ya perkhat ya tak jing onong ndai ngilang dei haka survival stage. Tang kumno ban survive. Lalu ke Sohra kan kekli biang nak ni ke Jingkhang dam, ni ke Jingbang play show ke Jaka Jngohkai. Datang ke porhi ke ban batai. Hendai ke ai ke bangi tip ke long makan ni ke Jingkhang dam, kalak tak shibo ni kitu ke bela pelut ke spa ke po, ban kenti ke tourism ha Sohra. Isu tu baka jing jenjar ka sarkar ka jenjar hiban pendap biang dei kalong baik balada kadan kalan kin plilat plinti lam yangi kan dakanu kanu kalat lan ka jing yaram bakin ai bakin ya pasyan kanang bangin la ban ya pendap bai bam nam taki kuan ki ti hayang kan Syukur ka kadan ka jing terwa mo tom tai to ya ki toris ki bana state bana man kya kadang so system lara ki pli no mo ki RiKhasi ki bana shallo ki bana juai ta ki wachan ni ke jing so jopi so ya han em kata ni kam dadan jing mut e ki turis dan lokal jongi namar kindawan ki bapli ki kimdan ban pelut hadu kata ko pelut ki turis ki bon nabar ki bawan nang ni najan jongi kinwan ki song la kaja ki song la kasya ki bapli kira lau khieu tikin ba mayu ki ba mi ti mit met ishep iskam kam dan jing fuidan na banta ka jing im jongi rei ban ong lada pelat bakana long sulong ba chuya Shengan rei ban jing mentoi te kam dadan pi Pedang ke jing e ke bangi kendo kolong ngiso ban kerpan raya bangi phai pan nadu ki nakaliang ka sarkar kadam nak sarkar jala jongi ngisi ngi bakala ile kad bala ban pendap ban yada yo ne ke ya kan digi sistem ban nak siak ta jumbo bon balang tendai ngi rungi don kata ke jing perkhat kum ke jing brehi bala ne pen ngi kerpan ngi sukran ban dawa nakaliang sarkar ngin sudon kal ti da kan kono da ke shilong betang ka option jang sarkar lada ka don nakaliang ka sarkar ke department badai pe jang tourism department le ne duai pat ki department ki ba sim ke jing kli nam ta jong pai ba kasong haki ban perkat kin ke egalal bakin ban pasat singi pai ba ka ba yo ban yeslok yo ban keduk le singi lapan ke thau ke lat kin ti kan Ta ekonomi ke sedang kadi ban sedang matulun tak ba pli ya kini ki Jaka Jngohkai persei jungi ti haka to meeting idon ka to ni kirong ba senang kidon ba ko ngu kidon ba ko ngu sendai nak kalian jongaru kan ka personal opinion jonga kalong ba kat nginum la ban khangsa uni covid uni tip landu kut ti ngi hapan kulun ka idea kalong ba ban yatri bat kisnong ban kong ban ai awareness ki nomor bun batlek ya tang lagi jingting ko ti ban ai awareness ki kumno ban ladangi pliru ka sarkar kan pembiang gini ki protokol uni elephant falls ang tay ong ni ngila biang lot na tang sudang pagila along ready man pi ong kanom ni le but wa sure balar ki brio ki bawan bagi brio ki batrain to ki follow ki protokol kanom don kanon ka jingma ya ka jingko kia jong unu brio barung to ti hakaju kalian kemakren uni san sinong masngo bala dangi haban protect ya ni ka livelihood jong ki brio mereka mang kam teruzin ni haban pli ni mla ni khangsa ti tangba ni haban le amale san sinong de man ki sinong dindon ki jong ki protokol ngali nga suggest ba tapo tengar dan don kan ka entry point abakin pendap ya baru koi protokol lada ki kwa ki senong ro ila mande la jong kata kan kham assure ki ya ka jingyada di ngasno ba de tang la kan ko kom bangila ban protect ya kan ka livelihood jong gibri baju ya kan ka kam tourism pro sekata ka Jingkhang ya ka kam sang ka perthai po Sohra amtang bakala kata ya ki brio ki em kawai Jaka bo nangani ka kam hani kala kata ru kham tam ya kitu ki bala plut bon ka pisa ani ki bala invest na kam ta berkenti sa phrang ye ni ka kam sang ka perthai hakani ka Jaka kum bakalong hakani ka Jaka